Ni pediang sung bahaya pi sa shisien. Kumban syubatai kelum, haka benta baning kong jang kajing hikai cookie, ngila puli kumno ban shna yaki cookies. Kumno ban ay yaka tarik balakut syaka cookie, bat kumno ban print yaki cookies batikna. Daka ba pendan kam yaka ni kakaman hang ni, ngila puli ru kumno ban print yaman ki cookie ki bangila adap bu. Tidak ka ba shim bangila adap shna yaki ni ki cookies, ka ba buat ka bangan le kadai, pendan kam ya uni cookie, badai hang ni, bangala adap shna, ban check la udon ni umdon. Ban le ya kata ngin pendan kam ya ka function bakerteng is set. Kani ka penpai ya ka true la ni false value ka basyang halor ki a ki bala set ni klempat set. Kum ka nuksa u cookie. Ngan bo ya u dollar sign hang ni, nang tau underscore cookie. Bat ngan bo ya ka name hang ni. Ti ladanga puli ya ka ni haka ketian English nang tangan ong, ladaka kerteng jang ka cookie la set, titungin ong iko cookie is set. Lem kumta ngin iko siya u user ba cookie is not set. Daka ba siyem bangala set ya ka cookie jonga bat baro ka trekam habang refresh ya ka ni ngan yo ya ka message cookie is set. Mentangan hikay ya pi kumno ban unset ya ka cookie. Titungin ong hang ni shwa ka if statement jongi nga kwa ban unset ya ka cookie jonga. Ti unset ya ka cookie titang man syu ay kerteng ya ka way ngan unset ya ka ni ka cookie. Daka ba siyem bangila tip ban unset ya ka ni ka way pila ban unset ya ka ni ka way ru. Ti ngan unset ya ka ni ka name cookie. Ti ban unset ni pendan kam ya ka jo ka command bat kata ka day set cookie. Ti ngi ya reset ya ka cookie. Kani kam I kumba ka don jingmut AA tang ba shen hi kan sadon. Mentang ngin set ya ka kerteng jong ka cookie shan nothing. Bat katarik bakut jongi hang ni. Ngan shna ya ka bathamai da exp_unset. Bat kani kan yaringkat bat kapor minus 86,400. Hangi ngi ong plus kabamut bakapor kadai hakabansawan. Mentada kabaset ya ka cookie sya uni variable kabathau ya kapor kabansawan hakajing shisha ngi ya unset ya ka cookie. Ti ladang habban ong set ya ka cookie baladon lupa bakerteng name sya no value. Bat pendan kam exp_unset variable ban set ya ka sya kapor bansawan. Bat unsetting ya ka cookie. Tingan yat ya uni ukut yang menta bat ran ya ka ni ka page. Biang? Klem GIA da ka basyim baka cookie jonga kadai unset. Mentang aku aban yat na uni ukut dengan komen ya kani. Bat ngan bu biang ya ka if statement jonga sya ka page. Mentang da ka basyim kani ka ong hatu ka cookie kadai set name ngan unset ya ka cookie ka ba ngadai ban yo ya ka result cookie is not set. Tungin refresh bat ngi yo cookie is not set. Bat nang ta nang ni pila ban set biang ya ka lada pikwa bat pila ban penkala ya ki values jong ka cookie. Ban penkala ya ka value jong ka cookie pihak ban pendan kam ya ka set cookie command sa shisien. Pin ong set cookie name bat hang ni should type ya value bathamai. Te kam dei ka ba e ban trekam bat ki cookies. Kadai ka rukom ka besuk baha. Bat kadai ka e ka ba yarap baha ha ka PHP. Te pendan kam baha ya ka da ka jingkulot mensim. Kublai shibon lada pidan jingkili AA sngop ha pentip yang nga imeburin na shilong nga dap na kabenta ka spoken tutorial project.